Pyn Mong tang namar nga day ubaduk Himay pa jong pia nga badya pikim su Minta pich ngay no nang amin sem jong nga kasuling nga banklet no ya pingan sngyolada shisha Yang akim shon khmat na narbang adupalat Piru pikong jing le ime ipa ya jing eti kloi ban killa Hato kam kor kas pa perte yang arupi hun ban ye marwe bang ade ubatil ikim kwa bang anye bai pingam don ne ai bam pin snow ba ya pida kas pa perte Beijing it ban yung kong balay bai Yang Nga Phi Pyn Mong tang namar nga day ubaduk Himay pa jong pia nga badya pikim su Minta pich ngay no nang amin siem jong nga kasuling nga banklet no ya pingan skolada shisha Ki ai đâu ta cũng ne kun tay ngan le shu kum no bantai ki ong bangi dang yakina pero ya ka kun jong i bam sa phim la ki qua bangin yes ngai long le no hey jing it bang ai jing le jong i mei pa phi jong phi